Pila buat eu jisu kermen baik. Namar ke bo bleu la kular ke ta ke jem jo pi. Kita barokin urlong baik. Bo bleu la kren ya ka taun le. Aku abanong fi sien bo jisu la kular na ka benta jong pi. Nai khuslai ya ke jem ke jong pi. Nai ki khuslai. Tadau jisu ongor ki khuslai ke fin bam ke fin di. Ni ka met ke jong pi ke ba fin kop. Pi ke jem ke jong pi kalong ka ba kham koridor te ban ya ka bam ke di. Ni ka met ke jong pi te kalong ka ba kham koridor ban kita ke jan kop jan sem. Tadi tau try wat khuslai. Ka fila yo shoy ke hima ke jong blai ba de ka hok ke jong o. Ya kini ki ek baro on sa ailang tam ke jem ke jong pi. Bang ya ingo yo blai ha ke por ya ka ba ngayo pat ban kren ni ke khubor ha ke por ka menta shapi. Bang ini ke khubor kan long ke jingkar khui pi ngai ni ke khubor kan long chi sha ka jingmen toy yangi ke sngap ye ke tin ke jong blai. Padahal kita habang isngap ikaktin ke jong blay ka ay jingem yangi namar habaw blay ukren namar uday o balong u jingem. God is life. Takadaw ay jingem yangi habang isashkor ni ikaktin wa yangi ke jingem. Padahal kita habaw ay yangi ke jingem. Dahil kita gila ban wat hapadeng jogi jingele jogi jingem. Hapadeng jogi jing shatun jo hapadeng jogi ta ke jingesem ki baharu kom ha ke jingem ke jogi. Tadahil kita habang gidan ni ikaktin gidan ya ke jingem. Tadahil kita kuan pulih ni kepor nagaktin ke jong blay ya ka bangila ban shem nagani ka kitab ke jong ka proverb ka bar pun riu ka khat ka ba khatway ka baong kumukso ulit phai pat shala ka pre kum talong ubabiet ubanangle nangle ya kala ka jingbiet ar petros ar fu ar ka kren ya ka ta ka ong kumni henry kala ja haki ya ke bala ong ya ka ta ka parsi ka basisha ukso wan pai shalaga jongga pri bat ka sniang ya ka bala pensum pensat shaka ba sat kti kani de ktin ke jong blai ka ba pen kan mau ya ukso bala jlia pat ya ka pri ka jong u bat ya ka sniang ha bala pensum pensat kalit pai biang shaka kti ya ka ba kan let ban kersum biang hangta kani ka klan shapang ubrio ubala rai ban kala ka bomot ubala rai ban bot yu jisu ubla rai ban ino yagi ai ki besneu yagi ai ki bathala jongkane ke perthai henry kumnore upoi biang shata ya kata ka bula pre ya kata bongam tre shu ya kata ka bangam le shu henry ya kata pot ule jlia tedeng ta ka ni ke sniang rumo ha bala sum bala pen khoj ha ga jaka baka kan sngotanat nta henry namar hi bade sniang stunat hi ban le phai biang shaka ka kti bat ya ka ban le sum ban le sat biang ha ka ta kti ban ya ksat ti lang hangta bat ban penjaklia biang banga sngo ni ka por ban ai men sem ya pi we baro ki bas ngap ni ka tin ka jong blai ha ni ka por ka mamenta balai ba ka kso kli je abeng la ka pri balai ba ka sniang ka poi mi sha ka ti ka daw ka long ba jisuru ulai thu ya ka ta mo ka wai na ka ki parsi ka jong u sha phang u tau simbai ba ha bala bet u tau simbai ka babel ki thu ta di Matius kul nong ka ba khatlai ki thu ingi ba bala bet yu tau sembai don kita ki sembai ki hap ha ta ka khndo ka ba e ka ta tingi nam ya kren ni ka por na mar ba ka thu ingi ba u tau brio bali sngo ya ka ta ka ktien shim la pediang setia ba gum tau soitan uan ban rong no ya ka ta ka ktien don pat ki ba arang ni ka ong ba la bet yu tau sembai ba tau sembai la bet holor kita ki jakamau te lolong bu yo sngo ta ka ktien baru bala pediang kumni ru da ka ba kemen henry ubam dan thiet haladi tiulalong tang shibet naba haba ke jinjar ni kata ke jingle ben ya kata ke ktien kumni ru ulathat ka babal ki thu ngi hangta ba hoi upar shang ban bot yu tra henre ba wan ke jinjar kawan kata ke kawan ke jingle kawan ke jin sha kan no ben kawan kumni tai uni ubreu am uli phai biang sha kata ka lenti ka barem usngau that no marba la jur palat kata ke jing penchoi snow pelat ya kata ke jing sakren ke jing sa nyau ben tading ta ya kata ka ba wangam tre shu ban le ya kata ka bangam tre shu ban bam ni ban di ni ban im ha kata ke jaka jong ka prthai in rementa uli phai biang sata namar ba ukhlem yo Nongkhryiem ba ya ka ktien ke jong blai le si don pring jopi ni ka por ka menta pila ra he ka we ke jesang mo pila le IT shakmat habala khot ban IT pila le ban IT pila yam ru le se pila rai ro ta ka por ya ka ba fiongan but shisha yo chisu mo ha ke jing sing elap ngai I ka ta mo da ki spa ba teng teng ki hajar ki wan ban IT yela de
Dagi spa dagi hajar ki wan ban pediang yau jisu habaladan ke invitation. Habaladan kata ke jingkot syaga jingkela ke bombot ngai si bon ki wan. Badangi si syamo ya kata ka dur ke jongki bagi kela ke bombot ki yam ki pai chautrai. Henry anda habalakut pat ke jaseng tang katu kat nipor. Ka klem simpor le se tang si benai ar benai lai benai ni si teng snem utau briul ne kata ka briul ki poi biang saju. Syaka balik jelia biang ia kata ke pre, ia ka balada pre. Tading ta kwa abang yang fi kidon kita ki briu ki be so ka tien rei klem so thiet ba haga tien habawan kata ke jingpen soil ni habawan kita ki jing jong ke jingem. Tau briu ni kata ke briu ka poi biang saju. Hang ni ka tien juplei ki thu dan sta wei pat briu. Kau hang ni ba ti utau blabet happening kita kiding sya ulang utau beli sngau kita ketien henrei ka jingku slai jong ni ka purthei baga jishukor ka spa ke jap kita ketien te kam shimla sai so shu ka babel ki thu mo kata ka wasniang pakali phai bi ka keti komno namar ba ulang utau breu beli sngau kita ketien henrei neru u klem yo jaka ka ketien ka klem yo jaka ba ha ka donot ka jengo ka klem yo Nongkhryiem ba deng ta ka babel ka ong ni ulang thikum tau bela bet hapdeng jong kita ki sia ama habulu ya sngo kita ketien rei kita ki jing kuslai jong ni ka perthei kuslai ya ka bam ka di kuslai ya kita ka bal shai kuslai ya ka ni kuslai ya ka tai shu kuslai bet haba pang kuslai bi shitom kuslai bet mar beli kita ketien em ka khlam yo rung ba po ka donot jong kuslai bala bagi jing kuslai ki wan ki ka jang ni ka ong baba ka kuslai ka wan nang ta ka babel ka ong baga ji shukor ka spa bagaji skor ke spa le se menchua uni ubriu mo hoi udan ni ta kam le se ta mo shubit shubyang belum malahan re ondau la kala mut kiwan ki jingpen choi ne ka perthai ban trai no ada gani ban le no ada gani kita ki kam le se ki bam dei ki kam ki bam long le se ban le ka no kam snil khnang ban yo ka spa utau ubriu u khendu no la ne u phaidien no na ka ta ka jinget ke jung u bat gumta namar ka spa uni ubriu u phaidien no na ka jinget. Tading ta kidon kita ki jaj brio long tak so li jelia biang ta ka pri le ka sediang ka balik pai sya kata ka kti don ki brio ki bala kala ka bombot rei ki pai dien no no try namar ki jing bat namar kita ki jing pensoi namar kita ki jing ich spa le ni kita ki jing sham jing jar jong ka jing im ki jing sha kren ben kita ka pen pai dien no yo brio namar klem yo abha ya ka tiang ke jong blai don kita ki mau ki sembah ki bahap lor ki mau don ki bahap lor ki sya don ki brio ki balong kumta ki la pediang han re ki phai dien no nu trai ra ka den ke ski ta leng ba ka ni ka khubor ngam penrem re pi ring a khot ya pi biang sai sien namar ngai ngo yu tra hadu kata namar bu jisu 41 ka jing khang jo ka beneng ka dang pli ka jing ai ka jong blai ka dang dap biang le ka benta jongi telada menora fila le IT sekhamat ne don ki jeseng ka fila IT mo ka wi ki jeseng fila IT arli jeseng fila IT re menta fi poi biang seju ka khot ye pi ka ni ka sngi lam ba ka ni ka khubor ba pin pai biang shu trai wa nom le chu ban jlia gitu ka pre ka ba fila da pre men shwa ha ba le sat ye pi ha bla pen khoi fi da ka snam ka jong trai wa nom long shum to ka sniang ba ka sum biang ba ka ni ka prthei ban le pen ja khlia biang ye le ba ka ni ka prthei hoi da ka bor briom la Henry da ka bor ka jom se ma khoi ba da ka bor jom ni ka ktien tading ta kwa ba nong fiu nom kin sting wan shi ka ji shikri snap ye ki ji kai pulut por ka jing duai pulut por ha ka ba ye kren bo trai pulut por shisha ya ka ba finya slok ba du jisu ha bo jisu dan bat pm shisha ngatip ya ka ne ka wei ka jing et ka jong trai ka gm ka jong pi ka long ka bor ya pi ba da lei ru pinom pai dien tat anda fila mat shisha ya ka jing et ka jong trai ai ba ka ni ka jing et ka jong trai fin so tho ka no trai et ya pi pin snow thu shisha bola et ya pi hado kata banda flamat ya kan ka jing et ka babal ki thu ya kata ba ula the no yar buk ya kata ka jing et te ha ka donot ka jongi ka stis ki nong rom ka nong basan ka khot basan ka kren ya ka tang kwa an pule ka ni ka por ka tin ka jong blai ka ong bat kata ka jing kermen kam ju pen raj buk kho ken na ba ya ka jing et u blai la the no yar buk hagi donot jongi da umen simba ko ya bala ai no hangi ka bible ka ong ba kata ka jing kermen kam ju pen raj buk kho tadi dah fila buat you try kermen bet, fila buat you jisu kermen bet. Namar ke bo blay ula kular kita ke James jopi kita barokin orang bet. Bo blay ula keren ya kata tahun le.
Kwa abanong ifi sien bu jisu la kular na kabanta jong pi. Nai khuslai ga GM ga jong pi. Nai ki khuslai. Tadaw jisu ong ki khuslai ga ifin bam ifin di. Ne ka met ga jong pi e ka bafin kop. Pi ka GM ga jong pi kalong ka ba kham koridor te bani ka bam ka di. Ne ka met ka jong pi te kalong ka ba kham koridor bani kita ke jan kop jan sem. Tadi ta utrai want khuslai. Ka fila yo shoy ka hima ga jong blai ba de ka hok ga jong o. Yakini ki ek baro on sa ailang tam ga GM ga jong pi. Tadi ta ai ba ka ta jing kermen jong fi kanum do. Banga tip api kermen how try finum yo le ran. Lano ru bat fila mat ya ta ka GM ke jong try. Habau la no buk hagi donut ke jong kita ka GM kan long ka bor. Lalu jisu shimla eat yangi shimla not ru ngai. Man wan sing ni ka perthai bat kam ta me ban sha e geding phana ni not. Ni namar bau eat palat ngi do kata. Wat kata ka cincin jar kam long e ru am. Bau sha na ka banta jongi. Tadai ta kwa ban ngi fi ni ka sngi ke ba menta. Kwa ban ngi fi phai biang sa si sen. Kala ka ba mut biang sa si sen. Wat nam so hun ha ka ni ka perthai mo ngai man traffic la pediang hai trai. Man ta fi la poi se ka jing di kiat. Tip ki parlok ne tip ka jing train ne tip kum ka wan ka jing tulot ta hoi nai ka no than ni ki parlok. Henry namar ka jing tulot te. Man ta fi skole arain wat tang bani kendo ik shakri ki jong trai. Pi skole arain ban wan shi ki jeseng. Pi skole arain de pi ong ni tip pi la shu ken du ru kamat dep la ka dep ke jim jong kamat yap no kom ne em wat nom snow kom ta wanum perkhat ru kom ta. Kum shakri jong blai ni ka singi khat yang fi sa shi sien. Abo blai la khat ya PM ka udan ka jing thmu ka bakram ta ka jing bi jong fi. Ngatep ka perthai ka te ka khom bin pi wan chu jisu. Al ba pi nang wan chu trai. Kita ki jing te jing khom barok ki kot lot. Ki kot lot ab ya cha khamat am usoi tan ula ban khom ya pi no andai pi ya cha pram. Wan chu jisu. Kita ki jing te ki kot la ka kot hi. Kita ki jing khom barok. Wala butat no da ka bor ka jong blai ba kum ta fin long ken ki ba like lot. Akhat ifi ni ka singi ka mamanta. Wanam sungol arain man ya kendo biang ki shakri ki jong trai. Wanam sungol arain man wan shaka jing shakri. Wan shaki jeseng. Wan man sngap yang ya katin ka jong blai. Ka por ka dang don ngim penram ria pi. Kan mau baka Potternet liga dei na kabanta ki di kiret kat sudah ngi khot ifi kiret kat ki bala syak be ki bala syak kentat ki bala syak new ben ni khot ya pi mau try klem wan nam ta ki bahok wan na kabanta kita ki pop mau syak yap ru hapdeng jong arngut ki nong pop ujisu klem yap hapdeng jong ki bahok uyap hapdeng jong kita ki arngut ki dakai ki badakai sisa badeng ta wan na kabanta jong pi yam chu ka jing em le se ka ba pan e la de ne ka ba shule satar maroi wat nom le se kumta penret pendam ya le bau jisu mo ha ka por chua ba un yap ro pudiang in a way na kita ki dakai ula penret utau dakai baru ang la na me poi se hima ka jome ken mai ngabu jisu ang dom ta ka sni long lembat nga paradise ni ka jing su tiang ni ka jing su bang ka bala palat si sha ta dua ka ni ka por ta jong fi wan biang si ka jing shakri mo le se la da pen baptis ya piru Lesi vila shakri ru bat ni, ma vila shakri lesi bat kiwe dah ki shakri ki jong blai ma, hai biang. Sai sien ka por ka dang don, o ka lat ka dang play. Ada wat nom snowrem, wat nom snow. Dan ni ta ka men sim bas ngol eran em wan biang. Khat ipi yang ni ka por ka teng ji sunya dua ni ka por minta. Try ngoi me ko pa ni ka por ka bakoda. Ma ai ni ka tin ko kan ra try ni kon ki jome ni ka por ko try ki jlia biang ya ta ka pre ba ki la da pre. Idan ming balik kersum yang sekata kekti ke balada pen khot ya ki ko try lekin phaino aman ta kerteng bu jisu pin wan pin shakri u try pin mli jlia biang ya percaya ko fila isi ne balik kersum biang ba ni kekti ya ka ba shisha ka bala pen jaklia ke ji bu jopi darum ta ka singi kren ka bor mesim khot ka wan ka ji im jopi ka jing pen sle ka wan ha ka ni ka por ka mata ka ding ka jong blai ka thangpat ya ka donut ka jongpi no fin ken mau ya ka to ka singi ba pi pi shambot try Ikan mau tu kesengi kepala penkinduk ikan mensim ke jompi. Berkatakan ai bor bingi pi sesisin. Bapin wan jauh jisu. Kan ai bor bingi pi sesisin. Ya ka bapin shakri bingi. Trai fila shakri. Ngan fila no andrai bentawan biang. Trai kat pi sesisin. Kum kon strong oria habu wan shok pau klem penrem ya henrei ula kemen abu ni kon wan pai. Kalau kum ta ya pi ro pi wan pai bingi sutrai. Pi wan pai bingi shakri ke jong blai. Kadan ke jingkemen ke bakra. Banga aingo you try Ukraine ya pi ka ni kasni wanom pen e show marka por ka dang trau dang cut ifi adwai nga de ker ko pin yang beng sa sin ha ka kerteng u jisu amen bar amen trai ker ku ifi asu e chi sai fi ngi yawan kalen ka khubor banga kmi lenti bani i beng ya fi sa sin ha ka ji shikri mala ni fin dan beng ha ka ji shikri ya ka fi dan men shau trai ker ku ifi
ngin say syam yang kublai shibon ka buram kalong ke jong try amen